Hanin kasngi layo ban penkut no ya ka tamasa ya ka belatip ka umsning spring fest arja arpsau ka beningkong ya ka bela peniai da ka dorbar snong umsning proper da ka jingtmu ban penmi pisa na ka benta bentit jaka benchna ying samshana lane ka ying ICDS hapo ka snong na markumba kalong hadu menta ka snong kampat don ya ka jaka benchna ya ka te ka ying ka badan kam ya ki longkmi ba armet bat ki klung khna ha ka te ka snong Hanin kasngi lala ban sakhi baki pajba na keleng ki jaka kilawan ban sakhi hi dalade ya ka jinglong jingman jong kate ka umsning spring fest bat ban yoi ya ki stall bapher ki balabu ban don ha kate ka jaka bat ban mat ya ki jingbam ki bapher bat ka bakham sngo tanat kalong baki pajba kim shem lawan tang ban yoi ya ki te ki stall henry kilawan poiru ban rung shapo ka jaka bala penlong ya ka shat karwai Bat ka bala penlong ru ya kinong peniai bakin da cek bahaswa ya ki pajba haswa bakin rong syapo kenang banlong ka jingsingai na ka benta jong baro kinong peniai kila benbiang ru ya ki sound system ki lights bapher ban pen internet shishu ya kate ka jaka bat ban kring bha ya ki pajba ban poisha kate ka jaka bat ki pajba kin saki hi dala ki jong ki khmat ban yoi ya kinong ruai bapau jong ka jela ki bakenthop ya wan bha khong set ka gresil rob me kinong tem DJ nalor ki wei de hakate ka janmet lawan ban sakhi omtang da ki pajba henry kum ka dak ka jingkersan lang na ka benta ka jingmentoy jong kinong shong shnong ka umsning proper lawan ru bandon ringkat dauba Jason S Maulong ubadai u MLA barim jong ka umsning constituency nang ta ka kong Magdalene S Maulong ka badai ka MDC jong ka umsning constituency uba Angel Star khonghat ubadai urang ba shnong jong ka umsning proper nalor ki wei de Kata masa kalalong kabayaj bej yaj renti, bat kabalalong ru kabajob watla kadang de kasin persang kabaningkong, ban penlong ya kate kata masa da ka jingtmu babha ban syakri ya ki para shnong para thau, kenang banlong ka jingmentoy ya ka shnong ka thau, bat ya ka imlang ka saalang. Aku beli saja yang paling kebenaran dunia. Karena keren drum, karena keren turun ke bawah profesor, dan yang justru belum kami yang jauh oleh bersatu makan. Terima Dance with me. Back and forth, move my body back and forth, move my body back and forth, move my body back and forth, move my body.
Yeah.